khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka kam jngohkai pyrthei ka la plie shisha ïa ka lad ai kam ai jam ïa ki samla ha shnong Pdeng, kaba hap ha Amlarem Civil Subdivision, West Jaintia Hills District, kaba don hajan Dawki. Namar kumba palat 75 na ka 100 ki nongshong shnong ki la ïoh kamai ja na kane ka kam, naduh ba buh dukan, khrong tiket, ba ïeng kali, ki jaka sah, kiba kieng lieng bad kiwei de. Ka jingsdang ban kyntiew ïa ka kam jngohkai pyrthei ha shnong Pdeng ka la sdang naduh u snem 2009, da kaba pynkhuid ïa ka shnong. Bad ha u snem 2015, ba ki nongjngohkai pyrthei ki la sdang ban wan kai, namar ka jingdon ka wah Umngot, kaba wan na ki thaiñ Smit ban poi sha Dawki. Ka shnong Pdeng ka don kumba 140 tylli ki longïing, ha ka jingdon briew palat 1000 ngut, kaba dei ka shnong kaba bun ki briew ki im da ka rep. Hynrei naduh ba kiew ka kam jngohkai pyrthei, ki briew ki don ki bym treh rep shuh, namar ba ki la trei ïa kane ka kam, namar ka kam ka mai jakpoh bad kaba pynsuk. Ka jingsngewtynnat ki nongjngohkai pyrthei ban leit sha shnong Pdeng ban ïaid na Darrang, ka dei namar ki don bun jait ki jingïalehkai kaba ki lah ban pynlut por baroh shi sngi, kum kaba shong lieng, kieng lieng, ban jngi bad kiwei de. Kaba khring shuh shuh ïa ki briew namar ka jingdon ka jingkieng kaba heh ban pynïasoh na shnong Pdeng sha ki thaiñ Pynursla, kaba hap ha East Khasi Hills, namar sha shiliang ki don ki riew shimet kiba buh ïa ka jaka sah kaba pyngngad. Ka shnong Pdeng ka la plie lad ruh ïa ki nongshong shnong da kaba ai lad ba kin shna ïa ki tent ne ki jaka sah ba shu kiar da ki jaiñ kiba don palat 300 tylli, kaba la pynïeng harud jong ka wah. Hynrei ha ka por lyiur ki trai ki la rah noh sha ïing namar kim shngaiñ ïoh ka wan ka um. Ban tip kham bniah ïa ka jingkiew ka kam jngohkai pyrthei, la ïoh ban ïakren bad u Bah B Synrem, uba dei u rangbah shnong ka shnong Pdeng. Nga dei u Bnai Sengkrem, nga long, nga bat long na kum u rangbah shnong jong kane ka shnong, shnong Pdeng. Ngi sngewkmen ban ïakynduh bad phi rangbah shnong. Ngi kwah ban ïakren bad phi kane ka tourist spot ka paw na bha. Ki bun bha ki briew ki leit wan kai hangne na Shillong bad shabar. Naduh mynno phi sdang ban khring ïa ki paidbah, naduh mynno phi sdang ban shna? Long ka jingsdang te ngi la sdang lypa naduh 2009. Kumto 2010 ter ter. Te ngi sdang ïaid hangta ki paidbah ruh, khamtam kine ki local jong ngi kiba dei Khasi bad Jaiñtia. Te ngi sdang ban wan suki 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 suki. Te hangta ka long hadien pat de ka ïaid bha kane ka kam tourist jong ngi te la 2015, 12 jrong kumta hi. 2010 long kum kiei nyngkong eh phi sdang? Kum kiei ki? Long kaba nyngkong long ngi pynkhuid ïa ka shnong ka thaw, ngi don kata ka cleanliness ban peit ïa ka shnong ka thaw ïa ka khuid ka suba. Te nangta pat de long ka don ka jingitynnad ba ngi pynphuh pynphing ïa ka shnong ka thaw. Te na kata ka daw ka kham don ki briew, khamtam ki Khasi Jaiñtia jong ngi kiba wan ban shangkai. Bad ka don ruh kane ka wah ka la ïa long lang hajuh ban ïa sngewtynnat kito kiba wan kai, ki wan peit kai sha kane ka jaka jong ngi. Te dei kata kein ka jingsdang jong ngi kaba nyngkong duh. Kane ka dei ka wah Umngot. Ka wan na ei ka tynrai kane? Ka wan te na kito ki thaiñ Smit. Na to thaiñ Smit ka wan ka tynrai. Kane ka poi ha Dawki? Ka poi shaduh sha Dawki, shaduh Bangladesh. Ki bnai aïu ba kham bun briew bha? Ki bnai te kito ki bnai shuti kum ki shuti puja ruh, kine ki Christmas, New Year. Bad ha ki bnai tlang hi te baroh ki bnai naduh October haduh u April, March te ki biang ki briew, tang la don pat por por te ki duna, ym dei re man ka sngi. Te ha kita ki bnai te long ka season ka la plie bha ïa ki nongwan kai ba kin wan. Namar hangne la don lut hynriew hynñiew tylli activities. Kum kiei? Te nyngkong ka boating, kaba ar kayaking, te ba lai ka scuba diving, ba saw ka snorkeling, ka cliff jumping, bad ka zip lining. Nangta long ka swimming ka la include lang ta ruh. Te kita kiba kongsan tam kaba don. Ba na ei ki kham lehkai bha kum kita ki shisha mynta? Long kiba shait leh bha ïa kita activities te dei kiba nabar jong kane ka state jong ngi. Khamtam kiba dei ki dkhar. Ki tent te la kumno kumno te kiba la buh lypa hangne ka don beit la kum 300, 350 ka don beit. Kano ka dor? Ka dor ka shong la ka dor ka dor phi. Don kiba shim da ka package. Mut package mut la include lang bad ka dinner, breakfast, bonfire, bad kata ka bai thiah. Mut la include lang te don kiba shim kumto 1800 shi khlieh per head. Hapoh 2000 per head ki shim. Te don pat ki shim beit tang da ka tent, 1000 kawei ka tent long ban thiah arngut. Te ka bam lane ki ïoh ki hap la ka jong. Hap jingkheiñ la ka jong. Kine ki tent ki dei beit jong phi ka shnong ne ki riewshimet? Ka dei ka jong ki riewshimet namar ngi hangne ngi don ïa ka society kaba ngi form ban peit ban khmih ïa ka bha ka miat, ïa ka suit ka saiñ, namar long hangne ngi kwah ban ai ja ïa u nongshong shnong lane ka nongshong shnong ïa baroh. Namar shisien ba la ïoh ja u nongshong shnong ne ka nongshong shnong, ka mut ka shnong ka la im. Ka la im. Te na kata ka daw ngim kwah ban shim direct ïa ngi ka shnong, hynrei ngi kwah ban ai ka jingkamai ïa u paidbah kynthei bad shynrang, kat uba kwah ban kamai hangne hapoh shnong. Ka ïing te ka don beit 140, 141. Te ka jingdon briew hangne ka don 1028 ngut. Tam duna, hooid, tam duna ka dei sait. Te ngam lah ban. Kane ka tourist kaba don hangne ka la ai kam kumba katno percent ïa ki samla? Ïa mynta te ka la ai kam bha sha ki 75, 80 ka la ai bha. Sha ki 75, 80% ka la ai bha. Ka mut ki dukan sha ruh ki la ai, dukan. Mut baroh ki la ïa pilat. Bai parking. Bai rung, bai rung katno phi shim? Ka bai rung ngi shim mynta 50 marwei shi khlieh. Te ka bai parking pat la ka jong. Kane ka shnong ka dei ka ri War, ka War. Ka dei ki khot War hi ïa kane, ka hap hapoh War Jaintia. Tang ngi shane ki la khot War hi. Phi te ka mut naduh la wan kane ka tourist spot, kumno ka kam rep? Ka dang bteng ne phi dang ïa leit rep ne phi dang? Don kiba bteng ïa ka kam rep kam riang, ka rep tympew, ka rep kwai, don kiba bteng, don kiba la ïehnoh ruh ki don hi. Ki don hi. Ba ka lah kane mo? Long kane ka kham pynsuk ïa ka met ka phad phi. Dei na kata ka daw imat. Ka sorkar ka la ïarap kum kiei kiei hangne, ngi ki jingkieng ki footpath ki? Ka sorkar ka la ïarap ïa kine ki jingkieng. Nangta sa ki paikhana hangto ngi la ïoh, wei ar lai tylli ngi la ïoh, saw tylli ngi la ïoh paikhana. Te ka parking ruh ki la ai. Te bad kane ka viewpoint ruh ki la ai. Te na ka liang kane ki footpath te ngi shna napoh ka MG, napoh ka job card. Te kane hapoh tourist spot te dei tang kita kiba ngi la ïoh na ka liang ka sorkar. Te ki ïing, te ki dei ïing shiliang, kate ki dang dei shnong jong phi hi shiliang? Kate ka la dei East Khasi. Tang ba u nongtrei pat dei hangto u trai homestay, trai tent u dei nangne napoh shnong. Ki bun kiba sah shatei ruh? Hooid, ki bun shatei ruh kiba sah. Te ka jaka ïing kali kumno ki briew kin shim? Ka jaka ïing ki em ki ïing beit nangne shiliang, nangne shiliang te ki leit pat da jingkieng. Don kiba leit da ka lieng, don kiba leit da jingkieng ruh. Ha ka por lyiur kane ka um ka poi haduh haei kane? Por lyiur te ka poi haduh hangne, hangtei footpath. Footpath ne mo? Hooid. Ka mut kan ktah ne em ïa ka tourist ïa ki nongshongkai lada don poi um haduh hangtei? Hooid, kan ktah beit hi. Namar kine kiba buh tent shane long ki la rah lut sha ïing. Oh, kine ki lieng pat? Ki lieng ruh hap rah lut. Ka kamai lieng ruh hap, baroh ki activities hap close. Ai, don hi ka por lada por lyiur makna ruh ba ngi plie ïa ka activities, ka shong ha ka bor mariang, shong ha ka bor um. Ym dei ruh baroh shi lyiur. Tang ba shisien ba la heh ka um long la close beit. Ka jingïoh kan poi beit sha shnong ne ka hano rukom ka jingïoh? Em, kan poi, ka don kaba poi sha ka shnong ruh, ka don kaba poi shimet shimet. Te kaba bun hi shimet shimet ka poi. Namar kumba nga ong mynne ngi kwah ban ai ja ïa u paidbah nongshong shnong ne ïa ka paidbah nongshong shnong. Te na kata ka daw. Ki dang don em ki briew kiba pat poi shane katkum ka jingsngewthuh jong phi? Dang bun. Dang bun ki briew ba pat poi. Tang hapoh ri Khasi Jaiñtia jong ngi ruh nga la ïakynduh bun ki briew kiba pat tip ïa kane ka shnong jong ngi. Te sha bar state lei te la thikna rai. Ngim lah ban len kum kine ki foreigner ruh ki la kyntiew ïa ka shnong katba ki la don ki riew samla hangne hapoh shnong ruh ki la kyntiew lyngba ki media jar kata ka jingstad jong ki. Te ngim lah ban len. Long ka la khleh lang kita ki rukom kyntiew. Kane ka jingkieng ki la shna ha 2015. 2012 ki shna tang ba ka hap ha 2015. Oh, kane ba katu ba Hai, hai, tang ba nangta ki ïa shna pat de. Shna biang shisien. Ki shna biang sa shisien. Te haduh mynta ka la neh hi. Kane ka jingkieng ka long thylliej rep shiliang, shiliang. Ka jingmut jong ka ka long kata ka dur. Tang ba ka paw ruh, kane ka tourist dei lyngba kane jingkieng ruh ka paw hi. Te ka surok te ka bha shane? Em, ka surok te kam bha re sha ngi shane. Te tang dang shiphang, tang shi snem, tang ar snem ruh pat. Em, shi snem ha. Tang shi snem la don hi ba ki leh ïa kane tang ba ka la pra lut. Te dei na kata ka daw long ngim ïoh surok kaba bha. Bos le ka kam ïa. Hooid, sa ba ka kam long kaba kylluid. Te wan ka bos ïakynduh bad ka lirit ka la wit. Te ngi shem shitom bha. Na ka liang jong nga kum u rangbah shnong nga pynpaw ba ka sorkar, khamtam kum u nongmihkhmat, nongmihkhmat jong ngi jong ka thaiñ, ba kin phai lem sha ngi ban ai ïa kata ka develop hangne hapoh shnong, khnang ba u paidbah un kham suk ban ïoh ban kamai jakpoh. Namar mynta kumba ngi la tip, ka pyrthei ka duh kam pyrtuh jam. Ban ïa wad ïa beh ïa kata ka kam sorkar ka long kaba eh. Hynrei kane ka dei ka lad ai jingkamai jakpoh ïa ngi ki nongshong shnong. Te na kata ka daw nga phai khmat sha ka sorkar ba kan sngewbha ban peit lem, ban noh kti ka diang, ban noh kti ka mon ka jong ki ban ai kata ka jingïarap la kano kano ka rukom kum ki skim ne ha kano kano ka lad ka shong ka jingstad ka jong ki.